Blay भी बारो की parlo kapta me ki parlo rawan ki baju sutanan ki baju page ek video hak ji kop khwai dok ha ikani gadi ga wei ga ji kop khwai dok ha ka ba an sapanya di ba ar simli ke lang khoi the blue mar nga rang gat bat ki parlo ka chaka kan de apo Marbury fishing pond milli marbanyang iskasil district bat en pan khwai habro lightly ki pung te ngatip bagi parlo rawan ki ba julej ban ya kop khwai ka te ki tip ha Tinang taka dor jong tiket hakati jing kop khwai kan dei khat san spa shiruyang ui khwai bat katari kan dei arpho trik penai ba khadar arjar san adu ko por shipo bujiam step adu lai sau pho janmit pen shongnong rim bat ha mudur lani bu jingkan mau bahaya kite kita rik mau perlok ron ti ka price kin dei ki basu tanam du kata kata nagam ta ya ubayo kedan banukong yo sanlak ba ar lang balai silang ba sau silang ba san silang ba riu silang ba nyeu silang ba prai silang ba khandai silang ba shpo silang khat wei lai pho jar ba khat ar shpo jar but kindon ru ki constellation price na ka banta ubanukong hadu uba arpho undang yo mar sau hajar tangka wei parlok ron but insya banbu jaka da usi ne uringwyang ha ka khat khandai trik banai ba khat ar jar absan ha ka por khat wei jemen step kan ngin ai por si kan ta ban weng ya kite ki si lani kite ki ding nam ta ki parlok rowan ba lada pipen khen ya ka por bu chaka ngin sambe da ki temporary sticker ti lada ki parlok rowan ki pen khen ya ka por sedang khwai na ga liang jong ki no panyai ngin nam pan phai shu ya ki bai tiket ka kubor ka basotna namta ki parlok baro khamtam e ki paj ba ki baju kursan namta ka lagi dro lani ki baju sotna namta ka lagi dro ti kandon ka lagi dro ka ba sotna bat ka ba hit du kata kata ba namta ka ti ka lagi dro en pandai da ki LED screen ha ka ti ka chaka panlekai ti nagabanta ubayo akadan manukong ha ka ti ka lagi dro hapo Marbury fishing pond lani hakang te po mlimar banyang kan dei arpho arlang uba ar nyolang uba lai arlak uba sau shilak uba san shilak ban riuru shilak kador jong tiket ketika lagi draw kan ditang lai spa si tiket bat san spa artli tiket bat anum sha yanu yanu ban wan di jing di lada de ki panabar dei lai no tang ki ba wan di ya ki tiar khwai panolor ki dok ha barim enthe dok ha shiton tam ha ka khatwei trik banai ba khat ar jarap san ha por men step ban in sim ching thau ya bro ki jai dok ha ba mi na pung nam sha ban psa jing bam kan ba ampat dei ko por khwai but andon ru kinong diwi di knyang ha ka ti ka si ban nagamta ki jing tip ba bania la ru ban phone ha kini ki number ki bala don bat ki bala bu lupa ha kani ka kod jing pun banal ne ka notification to tangkatahi ko ki parlok rawon bat kumjuri ki pai ba ya bu jingkan mau nang ta ketika arpo trik banai ba khadar arjar opsan hang te ya po melim mar banyang ku blai shibun